ngaladep ai kat tu kisembo berhap jonga kibaya dei da kajing shimjat nakakami bat menta ngan poi ha kawei pat kaphang kaba ngan pensyai hang ni lingba ki comments kiba ya dei bat kata kajing shimjat nakakami kaba ki babun kirangba kilakan thaw ba kadei na ki kenthei kiba kwa ya kabor kadei na ki kenthei kiba shongkha khala badai na ki kenthei kiba ken kwa ken I se erno badai ki kenthei kiba ailat ya ki bar jala baken wan khayi pateng kamut ba baro ki e baro ki dei kita ki jing klot bor jong urang ba haba ukhanyat ya ka kenthei kabalong kata ka pharsi jong kata ka niam kababaro kidon lalaki jong kijing hikai niam kiba hikai ba urang ba ujut lot bor hakire kenthei nadu kiniam kristan ru kijutip ba kata ka story ka pharsi jong adam ba uklot bor usha hakijing pensyoi jong ka kenthei kadei ka pharsi ya kajat penriu jong ni bat kumju ya kiwe kijat penriu kenthei kibaju nyap betang ya ka kenthei ya ki e kiba shongnya ka kenthei kadei ka shibor urang ba udei khat abor di kumnu ki kenthei kila ban pen I ya kabor kat ya urang ba di hang ni ngakwa ban pensyai ba urang ba khasi nadu ki por mensuaru udei ubaju priang ba kiwe kijat benriu ka perthei kiba ublei ulathau ya udkhar ya ukhareng ya unigru ya ukhasi balada omdei na kita kiwe kijat benriu ngimpat dan ngimpat roi kat ni di kasyong pat sahangi pat ba kumnu habang ilaroi omdei bangin ai no pat ya kaseng kadang ya kakam kajam ya kiwe pat kijat benriu di kadei namar kata ngayai wan shiyai wan ha kane ka rensan namar ba ngayo sngo bakirang ba kilasu poi hakajing kerdu kilapoi hakajing du jing kermen kilapoi hakaba kidu lot ekabor nya ba ki ong ba ki kenthei kilalong kitrai muluk kilalong kita kinong yo pateng kilalong try lot ya kabri unyo trap barok wei ti kita ki e kidei ki bom shongnya namar ba kajat benriu jongi kalong kabarit patru henrei kadei kabangi juburum ya urang ba udei ukhat arbor urang ba udei ubadon ya kabor kaba omdan mano bala ban penyat akiru kenthei hakanu kanu kayeng ka jongnu ru kabana du kipor mandai hadu mantaru ngidang tip bangin burum ya urang ba debat dena takadau ba urang ba hakane kajuk menta nyat ben ba kariu kenthei ka ailut ya kabor hakibar jela namar ba ki khun chenrang jongi ki e no lakayang lakasam ki e no lakakam kajam ba ki IT lut no hau kha uman bat te kata kata kanong rim kabani pensyong nong rim hi chenrang jongi ba ukha uman ulong utrai henry em kata ti em hakayang kasam kajongar ngimla ban periang kum kata ukha uman udi bang syuburam kat ukpa henry kayang kasam hi kadei bi baro kabor haurang ba kibat kadei kata kabor urang ba uban pej ya kakur ya kajat haba kipoi hakanu kanu kasyongkha bat ba hakabaya dei ba ke imlang salang ru dei urang ba dei nadu kisiem meliem nadu kisiem kiba mandai nadu kisiem kiba bun kiba ngitip nadu balakhala ngilawan siapathei ju asngo wet ba kata kani ka cantonment baro kani ka cantonment kani ka ba hakani ka sorselong katika latkor baro khat kiladie nadu kata ka por phareng kiladie kita kisiem kita kimdei ki kenthei kita kisiem kidei kishenrang kirang ba khasi jongi bat nang ta na kisnem kwikisnem pat sakirang ba shnong menta mangi ki kenthei ngila banwan ra ya unu kha uman unu jai benriu
Henry lada ai jaka syong urang ba shnong ngimla ba nginwan ra jubor ya unu jat ben riu ha ki shnong ki thau ki jongi klam da yo ka bo na urang ba shnong bat na ki bat keno ya saya ki kontraktor saya kino kita ki bawan ra ha ka baya de ka kam ka jam do ki ong ba ki wan ra ha ka baya de ka kam na mar ba ha ka ri jongi ru ngim pa la bangin tray ki kam ki ba kum ki building kum ki surat ru kem pat hamla ki khasi jongi nila yo i menta pe ki la ong ki surat ru la lit lut na mar ba nila yo i ba ka ru kom tray ru ka pher ka ba ki tray ki we ki jai pen riu de ka de ba nin de ban shim ye ki jing hi kai jong ki we ki jai pen riu ba ki wan tray kanu kanu ka kam ru bat ken long hi ki nong tray om de ba ken wan long ki ta ki khale jong ki hieng kisam ki jongi te bat ka de kata ka bang ayo i wat hadu hayo ha hatru kita kisang bahalang kita ki ba bun jat ki ba persya ya ka ni ka jing kren jong kita ki reu kan thai ki ba ai bor ya kita ki ba wan shong yo shong hatru ka de namar ba kita ki bawan shong dukan ki ba yo ki license ki ba yo kino ki bon khayiru ki dei da ka bor jong ki rang ba ki ba bun ki sang bahalang ki ba bun kino ki ba bun hi ki dei ki khana samla ki ba ngaju tip ba ki juan lung ya kita ki senyang ki ba ju yo men sim ki ba jala ba ki man shong yo ki shong ha ki sekian baro kita ngaju yo i ba ki ju ai ka no senyang da ka donation bat ki saroi kita bat bang saroi kat ni ka jat ban riu ka jong ni bat ni saroi kat ni kerhai kita ki jat ban riu ki jong ni ki bang roi na kita ki jat ban riu ki riu bang sa roi parum pare ki ni ate hangta bang sa la mata bang sa sungthu baka don shisha kata kanong rim jong kata ka jing poi kha ki riu ki banabar bang sa mi ki jing kulmar kumni namar bangi ai yaki baken long ki khli jong ka yeng kasam ka jong ni iwe tetang kata hi nakwa bangan wan ra hang ni ba kin cha skor ki samla ki rangba khasi bakin so thu ya kane kamat ba om dei ki ken thai ki ba wan ra ya kane ka shong kha shong man khala jat kadai ki rangba ki belawan ra ya ki khala jat ki ba jat bon rukom ki belawan pen ai kurim yaki samla kan thai jongi wat hadu mentaru ngirang yo i yakata tetang kata ngakwa ba phinse kan tho lada ngap pi ong ba ngakran ya kabom dai ru to ngin saya pensyai yo le se ngaba kala mangane yo i kibriu ki weiru kia yo i kumba yo i mangane tang mangaru tingin pensyai yakata ya kuble shibu ni baro basngat ya kan